Ki bapang ki donkam ïa u nongpynkhiah. Haleluya. Ki bakhiah kim donkam ïa u nongpynkhiah. To ngin ïa pule ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei na ka gospel jong u Markos, 2 lynnong, ka dkhot kaba 17. Ktien jong U Blei ka ong kumne, sngap. Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong ha ki, ki bakhiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei ki bapang keiñ. Ki bapang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa ki bahok, hynrei ïa ki bapop, ïa ka ban kylla kaba mut. To ngin mynjur lang ïa ka ktien jong U Blei, baroh ngin ong lang, Amen. Haleluya. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa ngi, ïa kaba ngi sngew mynjur, ïa kaba ngi sngew dei, ïa kaba nga i dei ba U Jisu kren kine ki kyntien hapdeng jong ngi ki jaitbynriew kiba ring bad kiba tan mynsiem ha kane ka sla khyndew pyrthei. U Jisu kren kine ki kyntien hapdeng jong ngi. U kren ïa u bakhiah bad ïa u bapang. Nga ngeit na pdeng jong ngi ki briew baroh, ki bakhiah kim donkam ïa ki doktor, kim donkam ka jingïarap ki dawai, bad kim ju leit ruh sha kita ki ban ïarap ïa ki ban ai dawai lane kum ki doktor ban ïoh khiah ïa na ka jingpang. Ki bakhiah kim donkam jingïarap. Hynrei u bapang, bapli, tang shu pang shitom, um lah ban shah ïa ka jingshitom, um lah ban shah ïa ki jingeh ba ka jingpang kaba teh kaba khum ha dkhot met jong ki. Hynrei bunsien kaba ngi u bapang, lada ka jingai doktor katno katno ki ïa mareh ban leit sha uta u nongïarap kum u doktor ban ai ki dawai ba ki kwah ban ïoh khiah, ki donkam ïa u nongpynkhiah. U Jisu kren kine ki kyntien ar bynta hangne, u ong ïa u bapang bad ïa u bakhiah. Ïa u bapang bad ïa u bakhiah. U Jisu kren kine ki kyntien ka long ka thew ïa uta, ïa kita ki briew kiba buh ïa ka jingim ka jong ki ha ka niam bad ha ka rukom. U briew ba buh ïa la ka jong ka jingim ha kata ka niam, ha kata ka rukom, ki sngew biang, ki sngew hun, ki sngew ba la biang ha kata ka niam, lane la biang ha kata ka rukom. Bad kim donkam shuh ïa uta uba kwah ïa ki ka lynti jong ka jingkylla bamut, uba kwah ïa ka jingim ba kin kylla bamut. Hynrei nga ong, la don mano mano lane ki briew ne ki sngi kiba ngi ïohi ba buh ïa la ka jong ka jingim ha ka rukom lane ha ka niam. Bad ïa uta u briew ka long, kaba eh ïa u ka long, bad kaba sngewma ka long, bad kaba eh ka long ba um shem shuh ïa ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Um shem shuh ïa ka jingkylla kaba mut. Haleluya. Haleluya. Dei te ka daw kim donkam shuh ïa une keiñ uba khuid, uba hok. U Jisu kren ïa u bapang uba ïohi ïa lade pleng nga la ryngkang ïa ka mon jong U Blei. Uba ïohi ïa lade pleng nga long shisha, nga nang sah ha ka pop. Uba ïohi ïa lade u briew uba nang sah ha kita ki jingpang. U briew uba ïohi ïa lade uba dang don ha ka jingim ba pat kylla kaba mut. Lada ngi nang ban ïohi ïa lade, lada ngi nang ban peit ïa lade, ngi shem ïa une u nongpynkhiah. Haleluya. U Jisu u ong kumne, ngam shym wan na ka bynta uba hok, hynrei na ka bynta uta uba pop, ïa kaba u donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Haleluya. Haleluya. Uwei u dakaid u don halor ka diengphna. U phai sha uta uba kren ïa U Jisu na ka liang kadiang. U kren ïa ki kyntien kiba U Jisu um sngewbha. U kren ïa ki kyntien kiba pynmong ïa U Jisu. U kren ïa ki kyntien ka long ba pyrshah ïa U Jisu. Une U Blei u don ha syndah jong ngi. U ai kita ki jingmut ïa ngi ban ïohi lade. U ai ki khmat ban ïohi lade. Bad ynda U Blei la plie ki khmat jong u, la plie ki jingmut jong u, u ïohi pleng dei une uba khuid. U Jisu dei uba khuid. U Jisu long uba bha. U Jisu long uba bha. U wan khnang sha kane ka pyrthei ban khot ïa nga. U ai kyntien ha khmat jong U Blei. Ong ïa nga te, dei hok ban sah kumne? Ka dei hok ban poi ha kane ka jingpynshitom? U phai sha U Jisu. U ong ba une te um shym leh kano kano ka bym dei. U ïohi lade pleng. Nga te nga la leh pop. Nga te nga la leh pop. Ha kato ka por u kylla ka hynriewpawmut. Ha kato ka por u ong ïa U Jisu, ko Jisu, to kynmaw ïa nga. Ynda me la poi ha ka hima ka jong me, to kynmaw lem ïa nga. Une ba plie u ai la ka jong ka jingim ka jong u ha U Jisu. Uba pang u donkam ïa u nongpynkhiah. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei ban khot ïa kita ki briew kiba sah ha ka pop, kiba sah ha ka jinglong jot ïa kaba kin ïoh ïa kata ka jingkylla kaba mut. Une ba la shah teh shah khum ha ki bor jong u Soitan, ha ki bor jong ka pop, bad ha ki mynsiem jong ka jingpynjot, ha ki mynsiem shukor. Ynda poi halor ka diengphna, u shem ïa U Jisu, u ïoh ïa U Jisu, u pdiang ïa U Jisu. U kylla kaba mut, la pynbaptis ïa i da ka snam ka jong U Jisu, la map ïa ki pop jong i lyngba ha ka lor ka diengphna, la sait la pynkhuid ïa i da ka snam ka jong U Jisu. U Jisu la pdiang ïa i ha Paradais. Haleluya. Haleluya. La pdiang ïa i ha Paradais. U Jisu, U Blei jong nga jong phi, u khot ïa ngi uwei pa uwei baroh sha ka jingkylla kaba mut. Sha ka jingkylla kaba mut. Kane ka khubor kaba U Trai u ong ïa ngi. Kane ka khubor ba U Jisu u ong ïa ngi, ba ngi donkam ïa U Jisu, ba ngi donkam ïa u nongpynkhiah, ba ngi donkam ïa uta u nongïarap. Lada ngi don ha ka jingpang khuslai, u doktor jong nga jong phi u long U Jisu. Lada ngi don ha ka jingeh, u nongïarap ïa nga ïa phi dei mano? Dei U Jisu. Lada ngi don hapdeng ka jingpang ka dkhot met ruh kumjuh, mano ban pynkhiah ïa ka met ka jong nga jong phi? U doktor ba kham khraw met bad mynsiem u dei U Jisu. Bad U Jisu u pan na nga ïa phi tang kawei. Lada ngi lah ban ai kata, ym don kaba ym lah ha une u doktor jong nga jong phi met bad mynsiem ba U Jisu. U Jisu kane kawei u ong ba lada phi ngeit, kano kano kaba phi pan, da kata kaba phi ngeit phin ïoh pdiang. Ong ka ktien ka jong U Trai na ka Gospel jong u Mathaios 21, ka dkhot kaba 22. Ktien jong U Blei ka ong kumne: Bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai, da kaba ngeit phin pdiang. Kano kano kaba ngi pan na U Blei da kata ka jingduwai, da kaba ngi ngeit, ngin pdiang. Ong ka ktien ka jong U Trai. Ong U Blei ïa ngi, kata kaba U Blei ong u pan na nga na phi, da kaba ngi ngeit phin pdiang. Ktien ka jong U Trai kaba ong Philippi 4 ka dkhot kaba 6, sngap ngan pule. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa kita ki jingpan jong phi sha U Blei. Kata ka ktien ka jong U Trai ong ïa ngi, ngim dei ban khuslai, bad ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad da ka jingainguh, pyntip sha U Blei. Une U Blei ba ngi shakri uba kham khraw, uba khraw, uba don bor. Haleluya. Kane ka khubor ha kane ka bynta kaba ngi ïohsngew, uba khiah um donkam ïa u nongpynkhiah, uba pang u donkam ïa u nongpynkhiah. Ngi ha kane ka por ngi donkam ïa U Jisu. Un pynkhiah ïa ka met jong ngi, un pynkhiah ïa ka mynsiem jong ngi, un pynkhiah ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ba ngi mynta ngi nang hap ïaksaid bad ngi nang ïa jngi sha kata ka jingjanai. Ngi nang ïa beh thong, nang ïa mareh thong sha ka jingjanai. Ngi donkam ïa ka jingpynthymmai bor ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Ngi donkam ïa kata ka jingkyrshan bor ka jong U Blei. Haleluya. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Te to ngin leit lang, ïa pyndem lang, ngin ïa buh lang ha jingduwai lang ha kane ka por baroh. To ngin ïa duwai lang.